Ki runar ki bom tip ki dai ki ai ki lalit herthma ya ki yang sa usumbut menteri rang ba kejala ba snya halang dar kabadon hanong mensong da kaba kawang petrol bom kane ke jingjia kalajia hane han step perngap sngi thok ding ong ke kerwak kubor na ki pulin lapan tip ba usumbut menteri rang ba ulade bujaru dak e jahar FIR syaki pulit halor kane ke jingjia alaya thu ba ki runar kila kawang petrol bom na surong empat uneu petrol bom uladai ya ka balkoni jong kene ke yingsa usumbut menteri rang ba hanrei la ong ba kamshem la don pat kano ka jing julor namar kene ke jingja ki pulit kila register case halor kene ke jingja bat ka jing tok kit kala ya chakmat ban labdin ya ki pri ku don kti